ngatep ba ka arpunyo tarik pinsa shan ya ka vote ka jong fi ta wat shan namar ba pishu snow ba dei ban shan reda duai namar la fi bakla ka ni ka sin wanom yam wanom ya komen tang ka ni ka shibnai ka fiyo ba ya chrum cheneng ba ka yen ka sam jong ki ka ple ka giet ka ple be fiyo ban rung ban lech ka bamwan hani shibnai am yo lot ka ba fi kwa Henry hakini ki snam ki banwan pat hakini ki san snam pinle ayu pat Jied Nongmihkhnat ki jongi hanu snam arjar arpulai baga jing Jied kadai sisa ka badon kam hadu kata-kata ya ka ba kam dei kum bangi shulai thit secret ne thit jhorli thit jap bangi shulai thit kum taban Jied te kani mdi kani ka kam yap kam im jong ka jala ka jongi taladangi bakla ban Jied taladangi bakla Nya try kan ni kesan senam em ke banwan em kalakut ke jadi jongi